Aga jingelekai Indian Super League u player na Northeast na jela Assam ulayo ban Thep goal aga jingelekai hapdeng ka Hyderabad FC Persha ya ka Mumbai City FC. Aga ni jingelekai ka bamar ya ka Jubor ka Hyderabad Persha ya ka Mumbai City aga ba ka Hyderabad kayo 1% ka position bad ka Mumbai City kayo 100% ka position. Mumbai City kalayo shwa ban Thep goal lengba ka goal ala kumpen Thep daw defenders jong ka Hyderabad chinleng sana dia ka ball la kenjat daw player jong ka Mumbai City Bipin Singh. Shwa ban kut ka kela step kata ka minute ka ba sau peusan plus sau ka Hyderabad kalayo ya ka penalty akaba ural teu la kumpen kelon ya ubache hapo jong ka penalty box. But ya ka penalty la kenjat da Victor. But lengba ka goal lengba ka penalty ka Hyderabad kalala ban penyakai ya ka Mumbai City shwa ban kut ka kela step. Haka kela mit kata ka minute ka ba san peway u hali chadran u badai na ka jela Assam ule yo ban Thep ya ka goal ka ba ar. But ya ka ball la penbu daw Muhammad Yasir. Haka minute ka ban riu pew nyau ka Mumbai City kalala ban Thep ya ka goal ka ba ar ka jongka lengba u Greg Stewart. But ya ka ball la penbu daw Ahmad Jahu u badai u substitute jong ka Mumbai City. Hadin kandai minute kata hak minute ka bah nyau peun riu lengba ka corner victory ulayo ban Thep ya ka goal ka ba ar ka jong u bat ka balai naga benta ka Hyderabad. Bat shwa ban kut ka jingele kai kata hak minute ka ba pra peu san u Alberto ulayo ban Thep ya ka goal penya kai naga benta ka Mumbai City. But ya kani ka ball la penbu da u Greg Stewart. Adu bukut kani ka jingele kai kini ki artli ki tim kila ya kai damar lai goal.